15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Komisi Benta Kejing Persya ia kejing temu ke Sarkar Jela ban penlong ia kejing pensengau pajba halum serman hakabaya day berkejing kelong mausun da ke MS Sri Cement Limited nakaliang ke Voice of the People Party VPP East Giant Hills District kala syam ya karai ban penlong da kejing ki da ke basyong kelan mengor hakamat umot dor uwok yang nang ba ubadan hapok ke pelau ke Office Deputy Commissioner katai ke district. Hapapen benaya kani syakilat pathai kubor ubat dame wanhi El Rembai Presiden Ulaong. Bayakani kejengya ki hak arpau tari ujemmang araja arpun rio an sedang nado kapor shipho baje menstep hado kapor san baje janmit. Ulaong banakaliang ulit Dr. Ricky A.J. Singkan UMP berim uladap ban IT da kasiti sya ke Sarkar India badai ban pensangye swaya kani ke projek bat kumta nakaliang ke sengru kan nang yai bot dien halor kani. Nalor kata ulaong ru ba ke Sarkar kadai ban ailat yaki nongsong snong banti daw yong klam dadan kam bandon ya ke jaka kumbala betha kata shispa hektar. Hadin ba ka parti hi kala shimkam hagajede bat kane ka jing persyang jong kane ka Sri Cement Limited ya ka ban wanra ya kane ka project ke jong ka hangte hadai stong ni na galiang jong ka parti lengba I lead Dr. Ricky A.J. Singkan I balong I MP jongi ila ai ya kane ka jingtho ka ba sya ka Sarkar India badai ban suspend deban pendamno ya kane ka project hagata jaka tikumta kum nakaliang jungi kum ka parti ngidang yai budin ya kane ka isu hagaji debat kane ka jing persya ya kane ka cement company ka ba temu banwan hangte hapo ilaka nongkle te ngiyoi ba ka jing yai enti ban persya ya kane ka cement company daki babun kini ki political party daki kenhun seng halang daki dorbar snong leni daki taki riu shimen ki baterai ya kani ka kam imlang salang riu I bakani ka Sarkar kam sengap kam patiau kale kathom da kabor ngala banong ba kumbalong mata kajing penjot ya kilum kiwa kajing ot ya kini ki klau ki kitab leni ya ki kendau siam kala long ka ba lajur ha hangtai hapo ilaka nakle tikum tangim la su ban supet dan ban susngap ban apsa hadu bagataka ain kan le kat baka sengomon tingi kum ke parti kebangi ju keren na kapor ba ngimi ngiyeng na kabentau pai ba kesur ka jong pai ba hapo jong ka ilaka nongkle ba hapo jong ka district hibro kawe ka penremjur ya kadi ka jingle jong kadi ka Sarkar namar bale ngikwa ya kaban ya keren ban persya jur ya kani kejiwan jong kini ki cement company chapo kani ke district ke jongi namar ngi ba ke Sarkar kadon kata ke jing temu leni ka intention ke basniu ke badon chapo jong ka i bakawan ra ya kini ki cement factory sekali ke district ke jongi ha kata ke kerteng jong ke development kaba ngi kom ke Sri Cement hado kat pras pakrur ndrei kapan lengok pat yang ikum ki pajba balai ke Sarkar kamla banwanra ya ki project ki batang da ki spaklur na ka bentau pajba kamtam yo usurok bayai nadu nang ni dekia adu banda poi stay support saipung ka jaka bayai linti kane ka cement factory empat dondak shin ba kile na ka benta kata karoy ka parjo pajba bat kane ka jimonra ka jongki kini ki cement factory kajing ailat jongki ya kini kinong khayi ki bahe nabar jela banle business hakani kari ke jongi kapani syai ba kani ke Sarkar ka ba ailat ya kini ki bar jela ban wanle ya kinu ki kam business hapo kani ke district ke jongi kat ba ya une unong khayi lene une unong tre ubarip ubaria ubadon hapo kani ke district jongi kamtam kinong tre dewyong kebaki trei ki jaka lejong balong hok trai maki rengi I kani ke Sarkar kale lenden kale matrop kampai kaman sya kini kinong trei barit jungi kiba imja da kispasnem hachwa bangin itu batip ya kani ke jinggerku ke bau boleh ula ai yangi lembau dewyong ti nakaliang jungi ke Voice of the People Party
ngimi ban penchai shapiu pai ba ban ngi khotro sha kani ka jing mi ka jongi ban dawa na ka sarkar ban le ban pendam no ya kani ka Shri Cement Limited ban ailat ro ya kini kinong trade yung kiba trade sha kani ka dong ka thai ka jongi i bahaya kismen ya kini kismen plan kani ka sarkar ka shnai ki ai bakin yo trade bha bakin nom chakta lani bakin nom chitom ndrei kajigili kebangi kwa ya kebanbu nakaliang jungi kum ka VPP balik ke sarkar kam simkhia ban le ban wat kita kilat ti ban thau ya kita ki mining plan ban le ikini kita kena bagin yo trai kum bajulong ndai ke basil si ngi ba kene ke jungle arsap jong ke sarkar ka pelong yang ngi kum ki noilam jong ke Voice of the People Party na kene ke district ke jongi ban mi shikmat ban le ban kren ban dawa bagi sarkar kadai ban le ladaya ki cement company ke sarkar ka island lem yangi kinong trade yung bangin kamai namar dangi keren ya kajing jot jong kamariang kajing penjot ke bas kamcher kai ya kamariang kadai kajing wan jong ki cement company dagi spas dem ya trade yung kamariang kadang ne kumba kajulong kilom kiwa kidang itanan oi kadang kajing tak hang hang tai ndai ki babun hi i bakani kajing ti yang mausul kalong kajing penjot pasyukai bha da kini ki company ti nagaliang jungi ka Voice of the People Party ni penbana lengba jung phikilat pathai kubor bah ka arpho tarik uneu bunai hagapor shipho baje hado san baje ka VPP kan pelong ya kani kajing syong kelany mungor leni ke sit in demonstration hangte hajan mod wo ke nongba hajan DC office cleariat kani kadai kadak kesin keba ningkong kebangin penpau min dawa naga sarkar bahkan le bahkan scrap no season don ban suspend no season don ya kani ka Shri Cement ban ailar ban peni ya kita ki plan naga benta ban yo ti dewyong kumba don kene ka sengti dewyong ka bala khot ya kene ka rali mat hakine ki por ki bala dem iyo i ba ki paj ba sisakil athrang baga sarkar kan le na ka bentau dewyong ndrei lai bnai ka jing ai por jong ka di ka sengti dewyong iyo i hadu menta ka sarkar kampat le kadang senia kadang ha kita kinong yeki bakin wat kita kelenti ndrei ngi om bawat penbor ya upat ba ban sim ya kabor lene ya kata ka ikhtiar ba phidai ban le bakin le maki kam dei ka kam jong ka ne ka sengti dewyong ban chnai kita ki mining plan lene ban le ya kini kitai ladon ka DMR ladon ka mining geology department ya ban le ya kini ki dei yo i baka don pat chana national den baka sarkar ka kwa ya ka ban the umpcha ya kani ka jing dawa ka ba syong hok syong nong rim jong pat ba den ka ta daw hakini ki artli kimat ni kum ka Voice of the People Party in pelong ye kani ka sit administration nagabenta ban penbor ya ka sarkar makan le ban pendam ya kani ka project hantai hapo ilaka nong kli ban skap ya ka sur ka jong pai ba ban pli ya ka jingti do yang kum majulong 95 hektar nai kita ki rei ai yengi kalat kita ki ai phi ka sarkar babat ya ulakam sanchar phila hi banle lada phimon lene da phikwa ba upaj ba un im lene upaj ba un mentoy na kani ki mar po khandau ki ba blei ulakar khu ya kani ka district bi ki jongi Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya